The Vice-Chancellor of the Northeastern Hill University, Shillong, Professor Prabha Shankar Shukla, had met with leaders of the Northeastern Hill University Teachers Association, or the Nehuta, in response to their planned agitation scheduled for the afternoon of 7th May 2024. The Nehuta members had intended to hold a rally from the Central Library to the Vice-Chancellor's office on the same afternoon before they were called for a discussion with the university head. Professor Lakhon Kumar of the Nehuta highlighted that the agitation was motivated by concerns over what they deemed as irregular appointments of deans within the university and unresolved cases related to the career advancement scheme. Hoi dangi pet ikini gi light lagi mat bangi labu syakmat do ngatrai kajing ya keren kalaya kala biang hanrai kawai kamat bangi sngo komen kade spangka jingtung din jong School of Social Sciences ya Professor Si Maulong namar ila julong din marsen kud dinship ilong head marsen kud headship ilong biang din kata kalong bian namar hawa khat arphungut ki professor kadang don hapoka school ki balong senior ni ong kumno pi aila dia namar kumba mundan professor shu hapoka school ya katang laban hoi imla ban pensyayangi ba ke ka daw bai ayai professor Sisil Molong namar ngila de ong apa ila long din nang ta ilong head kumno bi thung biang komidin kila de ban aila yo to next sum balong senior ikham la ban jubab ya kata te ya kata ngi khemya poi rai namar ngi ong ya kata ngin sim khiabat namar ngimtip kumnong ini rai kum ka isi kumnong ini syakmat ha yo tau we din pade gi ong ba udon ka jing kan tha lai phujat haka university ngamtip le si kwat kisla tu company yangi harai ong ba don ka jing kan tha nang ne nang tai kham tam no po ka Hard University te khamla ban ai te la ai no ye next ya ka tangi sngo ya hap harai ka shong ho ta u kumno hikai bala sha ba la penduk kalat benlong din ngatai in simkhai le se ila le chaga kon ngam te bin le kumno harai ngi sngo ba ya katu ka school jong ka semis kabiang namar ila ailat hi yo to badai next harai bangi ban ka sngo dome ba kadai ka ne ka jong ka School of Social Sciences ba ibriu bala along din mun shwa kumno iyo lat biang namar khat khandai ngot ki professor ka arphongut ki professor kirang ap hapo ka school ya kata ikhemla ban ai jawab ngatra ya kane ngin sim khia ba namar kani de kawai kamat wangi kumka seng Nehuta ngi abi sim khia ba nang ni sakmat ngine ya kumno namar longkar bolong ila de beng visi ya kane ngimla sha dara don kam ngin ya le ke badon kam na ka leng ka seng hare ngimla sha ngimla pediang ya kane ka jing sha thung biang komidin jong Professor Si Maulang ka School of Social Sciences ni sim khia wa ya kane ngin saya rai kat kumka jing sotho jongi na ka association namar ngim ko aban dolat pendolat yano ro namar kadai ka hok jongki namar ka hapo university ngi ladon ka kondon ba ladangi ayo dini abet by rotation by seniority ba ni pet kat seniority jongki professor hapo ka school kata de ka kawai ka mat bangi hapsim khia ba kasaka mat ka ba ar bangi sim namar kadai ka promotion jongki no hikai hoi la ai ka jingkula ringi ong la sedang syadi gini ki katu kat ni gini ki post ke stage 1 to 2 to 3 hari ni la ya ngila ong balai kini ki wai pada phigam simla namar kum joki associate professor ki professor la ni ki senior professor ila kula ringi ba in pendep saya kan non teaching staff menta marsen dep kan non teaching staff le se hobenai Julai in pendep kini ki wai ru kini ki promotion ki badang sa joki no hikai barakhat ngin sapai namang ila dep ong ilai potri Julai ngi sawan kendu biang i penpet kumno ibu igi tarik nang ni syakmat na nado la hadin ka lai putri jong Julai jong news nam ba in penbet kumnun pendap igini ki kam promotion barokah jong kinoi kai ya katangi ladap rai hang tai yong bet hadin ka lai putri Julai tengi ong ito ngin sawan kendu yang pi hadin ka lai putri Julai ban ayangi kata ka tarik lano in pendap igini ki promotion ki berasa kabalai kamat bangi sim kabadai kamat kabala rim tambah apo ka Nehu nado ka por jong professor rai kami kita ka jingkuriura nang ta lawan show Profesor Shukla di acting VC yang ketua kopor nang ta lawan show Srivastava mantawan show Nehu Shukla jongi hadu manta ya kene ka kawai ka phang kalen kawai ka mat ngi khampat la ban poi sa kata kumong ka closing end jong kata pat poi hata ka thong bangin ya pun kut no ya kene namar kidei ki jong ki khatwai khat armut ki no hikai ki ba
let's say ki cameo ka promotion nado ka tarik ka biang hari ki formality bar khoi la de pendap nado na UGC ter sado sini ngila de hari ka rai jumki kadang set by hapo ki envelope khatwei tili ki envelope ki la don bet nado kini ki sausanur ki VC la don bet hado menta uni VC ru nado ka singin komba wan chane wang ngan sa sim ki hari ngi iba usu sim tangkap u imat ikumba usu penjerong ya ka film ngila de bongi inaba nado ka singin kong ngila de keren ya pi ong ba ngan sale adep katukan ne benai hantai menta la jendap license ngiong ingi kli be i markman hantai menta sa arsnem jong pi finshim ne hari ong ba ngan sarai hadin ka lai potri ku Julai tingila kenmawi iba ngila dap tho ang ne ka lai potri ku Julai ngi sawan kendu yang i ba in yang i kata ka rai jong i na kaliang VC lene na kaliang ka executive council jong ka university ba in le kumno yikini ki khatwei tili ki envelope ki badang sa set in plate ne am namar hangto le se don ka jingpen bej jong ka tarik yo promotion jong gini no hika bagila apla bun bos lagi post ne menta ya kata ngi shim ngi nget scam ba un bat namar ngimtip le se uni VC he tangka thok ngimtip le se ula dem la bat saya kan ka jingkular jong i hanre ngin sapet namar kum ka seng namang inang ya don hi hado lai putri Julai ngi sewan kendu yang ingin pet ka rai ba isim halor kini ki lai tili ki mat